Hagini Sngi nga ai kublai biang fi baro kiba jisngap bat kiba jupene jingmot yagini ki jingkren ki jongi nagani ki YouTube channel malaga Sunday agapor cutway vijia kabangi Jowai hagini ki Jaka ngadap naga jingkmen ga crowd yaga mga niyo manwan biang shifi nga sngongo palat yo Blei bolong Blei uba crowd uba ailat ingi uba sya ingi bangin kren ga Ktien U Blei bat nga kerpat ifi bapin ngap Paham and Sngi ga Ktien U try swai ga bangan ai ga Ktien U Blei and Sngi nga dan man ongkum ne kat bau Blei udang ailat yanga udang ailat yaki brio bakin kren ga Ktien U Blei kamtam lyngba ke media lyngba gani ga channel ga bangi ai nga kwa bangan ong ifi nganyai kren bat nganyai kren namar ga Ktien U Blei kayarap yaki brio nda haba ga Ktien U Blei ga runga ga jingiasem nda ga Ktien U Blei ga runga ga jingmot bara ga donbor brio finlap haga taga Jaka uminsi makhut Blei udani ga ban tray ban pinkala ban pinwandur bat ban yarap yaki brio bikin pay shagatong ko Blei ngini ay kren namar kan sapay ka por nganget kan pay ka por ka bakham yaga jing yalap yaga gospel ngila yo ig dak kishin ngila yo ig lukom tray ka jong baman punki yaga ban penlong yaga jingwit naga bentaban Sohthri Blei hagani ri India ga jingi bat ngi aingo U Blei hangne pa state ga jingi ni ai ku Blei ki nongelam sarkar bat ya baro ki badan haki authority ki prepare ni ai ngo U Blei bang ni dang yo light load ya ka ban ya lap ya ka gospel ka jong Jesus Christ kalong ka jinker men ya ka riba ka jat ben rio kalong ka jingkyrkhu ka ba kraw ya ki brio ka jingi habang yo alat ya ka ban ya lap yo Jesus Christ bat ban ai ka Ktien U Blei ngadangets kembau Blei unang penla yangi banginang yai kren ke Ktien U Blei nagapar shigapar khambon ngay idan ki basngap ke Ktien U try but shibun pa ngay igi bro ki penlet jingmot igi jingkren lagalong hagi online service lagalong voice message ke mga ay malaga Monday but malaga Friday but kumjo ru yagani ke recording ke bangi ay matay ke Sngi but ngadanget ba lyngba kini ke jingkren kani ke jingkren kan yarap ipi pinla ban Sohthri ya ke jingim bat ke jingiday ke jingi shimet baru Blei te mentag Sngi ngadan man ai ke Ktien U Blei kabang akwa ngan kren na kita kerukom kaba ngayo jingkyrkhu baha bang purkhat ya ke lenong bat le singala ban ong kani ke lenong kabangan sekren shabi kadai ko way na ki lenong ki bang asay ngopuram U Blei nga siya aingo U Blei nga siya labanong no nga sngo it U Blei agani galanong habang ngayo iya ka jinglong ka Blei tinga kwa bangan ay kertang ini ka jingkren jong aman naga Sngi nagani galanong hingan sim naga sam ka basispa khatlai ngan puli brok way na magadan tang khandiat ki khat tang khandai tali ki khat bat ndangala puli gani nga kwa ngan sa IP yaga kertang jong naga jingkren ngan puli no agani ka por nagani ka sam ka basispa khatlai tuyaro yo try kopi ki shakri try tuyaro yaga kertang try long bala kyrkhu yaga kertang try nadu menta bat halagarta nadu obami ke Sngi hadu obasep jongka yaga kertang try kalong obadai banyaro utray long obah hajrong khli ke jat benrio baro bat ka buram jong khli ke beneng u ai ubakum try U Blei jingi ubashong shajrong uba penrit iladi gaban kmi iga beneng bari ga kynduh ura yo baduk na ga kynduh ba lukuntiyo yo barangli na ga tliw sba baunyo bo yo ringkat bagi bakrabatri ki brio jong uken uba penlong iga balingki bakandan laga yeng bal bakanlong ka bakmen ka kmi ka bakmen jongki kon to yaro yo try nga jupuli yagani ka sam malaga teng halaga jonga yeng nga ju Jingiasyllok wat yalaga jonga yeng malaga por
Na makadai ka way na gisam ki mga sngal tanat man perkat siya pang ka jinglong ka U Blei. But day na ka gisam nga ay katangin ni ka jingkran man tayo Sngi. Uay ubakum U Blei Jongngi. Katangin ni ka jingkran ka mga don man ay hagan ni ka Sngi. Uay ubakum U Blei Jongngi. Fi swabangan kren nagan ni ka sam. Bat ngan sararu syakiway pagilenong. Ban peni fi ya ke jinglong ke U Blei. Ringan ongi fi kumne ya ke ni ke par khnang ba pinyo jingkyrkhu. Ka jing sngal tho. Ka ba shai U Blei. Ka jing yo I ya ke jinglong ke U Blei. Ngan bu da kata Ktien na ke ni ke par. Ka jing sngal tho janai. U Blei ubangi shikri. Ka jing itho U Blei. Ka wanra ka jingkyrkhu ka bakraw. Ya ka jing ka jongngi shimet. Namar ndaha babi shikri U Blei. But pingat U Blei. Upanganga yalap U Blei jonggani ka Bible. Lada kamdan ke jing yo I ka bashai. But lada kamdan ke jing itho ka bashisha. U Blei. Ka pelong I ke brio bakin poi ke Jaka. Ka bakin muddur U Blei ke rukom ke beper. Hot ngimla ngin yo I U Blei de ni khmat do jingi. Hot ngimla ngin skol tolut U Blei de ke jingmut jingi. Henry ngakwa ngan penifi. Kaway ka bang skil tanat bangan ong barabar. Ngi itho U Blei, ngi tip U Blei, ngi skil to U Blei. Ka ba Nyngkong kaday, nda habang ilamat, ya ka jingit ka U Blei. Nang ilamat, ya ka taga jingta ka bashisha, bat ba ula weng no, ina ka taga jinglang ka barim, bat ula penlong ingi ki jingtao ka batamay. Nda habang pilay syamat U Blei, fidan ka jing skil to U Blei ubangang kren hagani gapar. Bat kabaar ka jing skil to U Blei, ni syakri U Blei ubangimla ngin taudur. Ni syakri U Blei ubangila ngimla setia ban sumut dur hagi Diengdoh hagi dur hagi jingto. Ni syakri U Blei ubaga Bible kong ulang umensiam. Upamayan, upangimla setia, ya kaban yo I ka dur jang uda ongru ka Bible, bau nuno ba yo I U Blei uniap. Nakita ka daw nga yang nang ni mga ong ifikum no, ngi sngaw tho U Blei. Uay U Blei ubangan sekren nga ni kapar, bat kumno nga laban pinsngaw tho yapi sa pang U Blei. Kajing sngaw tho U Blei kawan, nakaway ka nongrim bat katagaday, nakajingtip ya ka Ktien ka bakot ka U Blei. Ngayo U Blei, day haga Ktien ka jaw. Day hangne, nga sngaw tho U Blei. U Blei ula record hangne ula tho ika jinglong ka jang o. Hangne, nado Genesis, hado ka kitab jingpan pao. Nakataka daw, ngamdan jing shepting man krening ni. Tang mga nung kata pala shiboni ki aka. Haray ka banga kwa man taga Sngi ka day. Bangan pini tangi ka jing sngaw tho, ka banga don na gani ka sam, ka ba shispa katlay. Wat lang an raay ka shigiway pat galanong. Hanray, ngan kamsyong, kambon, hagani ka sam, ka ba shispa katlay. Uay, ubakum U Blei jingi. Kataka de ka Ktien ka mga shim man taga Sngi. Uay, ubakum U Blei jingi. Habang kren ka taga Ktien nga snow kumen. Baka ni tro ipi. Uay te ubakum U Blei jingi. Ngan puli finaga Bible kani ka sam ka bishis pakalay. Ngala puli menengan puli biang ya kani ka khat ka basaw. Kaong kumne. Utray, ulang, ubahajrong, hakli, kijat benrio baro, bat ka buram jang o, hakli jang ki benang. U Blei ubanganga kren bat ubanganga mani.
nganget yo no blei uba tau ya ka benang bari ka kynduh. Nganget yo no blei uba tau ya ka ya ki met benang bari penlang ya ka universe. Nganget yo no blei uba tau ya nga bari pi. Uba ka jingkyrkhu jang uga ka bangimla ban perkat daga jingmut brio jangi. Uba kita ke Shillong Blei baga jingmayan juga Shillong Blei. Kada ke bangimla ban tap aga Shillong brio jangi. Andrea banga pule nang ni naglanang ka basis pa khalai sam ka khat ka basaw. Ngayo i ka ni ka Ktien baong utray urang hajrong kli jong ki jat benrio baro. Bat ka Bible ka ang kaburam jong hakli jong ki benang. Daka ni ka dekhat nga kwa nga nuanra kumne haga ni ka par. Uniu play u deu basyong haga Jaka ka bamdan mano balaban kot sita. Ka Jaka ka bakintang ka Jaka ka bakot. Usyong haga Jaka ka bajanay ka baga jingiap kamyo rungang ta. Ka bamdan setia ka no ka basnew ka bajabok ka bajaklia ka pop kamyo rungang ta. Uniu play udah ubah drong ubah kli ubah donbor ubah kata ke bor jauh kedai ke pamerengkat bat unono jingtau. Usyong aga Jaka aga bakrau palat. Bat lyngba ni ke sam nga sngal to iga jinglong jong no play. Bau syong aga kli ajrong tam maniki eki baro. Ngamdan Ktien ban express lani ban pen paulut ikata ke jingkyrkhu jong no play. Ban nga kwa nga nong ifinga sa sngotanat yang ni ke sam. Ban naga Jaka ka bajrong naga Jaka ka bakrau naga Shillong Blei ka ba mayan ka ba merengkat bat no. Usyong nga buram ka ba jrong tam. Penban ka ni ke sam ka yatokang. Uei uba kumutrai u play jangi uba syong sejrong penban uba penret ialah dia ban kami ia ke benang balik ke kynduh hanga kwa bapinyo ia ke takarukom sngoto yo no play uei uba kumu no play uba syong sajrong uba ke jingkyrkhu jong uga dega bamla ban batai penban kene ke sam ka ito ba uda penret ialah dia ban kami ia ke benang balik ke kynduh mudur bau play unwan kami ia ke benang balik ke kynduh uhapan da penret ialah dia. Hadukan no pitarai kita ke jingkyrkhu jong play. Bau hapan da penret ialah dia. Uhapan da kopi kita ke jinglong red, kita ke jingsngau red. Baun kami ia ke benang bari ke kynduh. Ngakuangan penipi ke Bible ke angkum ni. Ura iau baduk na ke kynduh. Bat iau barangli na ke tlius ba. Ketakadai ka ba ngakwang anong ipi uei te uba kumuni uplay uba yala di usyong siya Jaka ka ba janay tam ka ba suk tam ka ba biang tam na baro penban udang wan kmi yanga bat ipi udang wan wat kumingi bat ka ba nga sngotanat kadai baka Bible ka ang ini Ktien wan uda penret yala di ban kmi yaka benang bat ika kynduh ura yo baduk naga kynduh bat yo barangli naga tlius ba fitip ngakwang anong ifi kat uniu play mdan mano ruberengkat ngajiyo i Gabriel nda bagilapay siya kertan ka ba siya jrong ba
Ndangalayo igi brio bagi kio aga jingnang jingstad bara bagi kio jaga spa aga buram bat nda bakila kio shajarong kimla shuban penret yaladi kimla shuban hiar shaga jaga ka bakham shapo bat kimla shuban kner ban penirengkat yaladi bat kibaduk bat kibarangli handrai uniu blai udah blai ubakrau ubakat ke jingkrau ke jauh udang la ban penret ila di ban kmi iga benang maga kendau ndai tanggata udang la ya ka ban pet yau brio beduk ngasngotenat ni Ktien Goong ura yau beduk na ke kendau bat yau barangli na ke tliu sebo bau nyo bo yu ringkat bagi bakrau batri ringkat bat ki bakrau batri ki brio ke jauh kan ang kwangan kerana kata hagi ni kepor ngasih senutunat ini kesam kejupan jauh umat yang teng habang perkat yang nu blai bau nu blai udah blai berjana blai berkuat blai belong perfect ubang imla setiap banyak day but nu blai nama nu krau palat and right daga jinglong blai jauh hi uan wat yangi uan ban shim yangi kamtam yanga ushim yanga naga Jaka kabangampai perkat ngalak kelalong kumutam de syutang beduk hanay ngalalong ubapo ubam dan syuk balik kay akin nga pertay hanay nga ay ngo yu blai bau ni try ude yu blai ubakraw palat ubadang la banwan kami kumyangi kibrio kipam dan jingkerman kipam dan dor hagini ke imlang salang bat udang penlong ingi habaka bible kong ura yu beduk ngayo ibau blai ula ban ra ulara yu ya singap nganong ifi ulara ya ke Esther ke khunsuat ula shimmy ke root naga Jingiasyllok bat naga jingsa Nongway hamawap ban penlong ika bakanan ke pateng ke badan buram ula shimyo Joseph na jail ban kynduh show prime minister ula rayu David naga Jaka bagi lang berat bolong ia maga jat beri Israel ula shimyo Gideon naga jat ke berit naga Jaka ke beduk bat ula boyu bunong nong sensyar bat unong peniat naga jat beri Israel uni udah blai nakatagataw na nga kran yung nga lanong bat na nga kran siya pang jinglong jong blai nga shirham nga iit yun blai nga snobram yun blai kadan jing pensle na nga kran siya pang jinglong blai na mga snotho yun blai bahaga jing kraw ko jong udang laban penret ban kmi kumyangi kibriyo kibamdan jing mentoy hagan nga pertay tagataw nga yang man kran nang ni yafi mday na kanungo daw kaday ba nga ito yun blay bat nga snow to yung jing it yung blay bat nga yung ibaw blay yung blay upamiringkat bat no pinban uwan wat kumya nga bat ipi dan na plain jong fiyang ni visyong hilapan snow si yung blay hilayat ka jing im ka bamlong hilale iki balong persya yung blay bat pila poy shikar rukom im ka bamlong syo bat pimla syo iya ka banya dai ka ta ka buram jong fi pila poy shikar kerdan ka bakham syo po handrai ublai uwan wat ifi bat udang ya syam bat pi namar balai fitip ublai utip baga jing im jong pi ka jing im jong a kadan AA kabangide banle hagani ka pertay bat kadan AA ka bakraw ka blay ula tap apo jingi ula shimingi bat ula wanra ingi bangini shambadu Jesus Christ bat bangin mat yung ka jing map kabalang baw Jesus Christ ka Diengdoh bat nga kwa nga nong ifi kumbaga ni ka Bible kong ni ura yaw baduk nagkakandaw ngayon ibaw kintiw yung briyo kibamda jinkerman bakin nang yo maniyat agani ka jingim ban shakri yo blay ka Bible ko kuntiyo yo barangli ka Ktien rangli ka krani ka jinglang kon sweat ya ka jing shakan tait ya ka jing samarway hanaw no blay upet yo barangli bat udang kuntiyo yo una ka Jaka kabamlong ang akwa agani ka por bapin palet jingmat ya gani ka jingkran bagajing Sohthri yung blay kanyalam ifi Nyngkong shagadonot ka basngongo
Fitip ke jing Sohthri U Blei, kaya lam U Blei ke Jinglong ke babaha. Kaya lam U Blei ke jing Sngi, kabaar kaya lam U Blei ke jing Sngi. Kaya lam U Blei ke Jinglong ke babaha. Naman na pipet show U Blei, but piyo iya ke Jinglong jau, kapenuan dur iya ke jing jau Blei. Naga jing sarong siya jing Sngi, naga jing kim siya jing klo siya Jinglong baba, naga taka Jinglong ka ba meng ka ba dot not siya dot not ka ba Sngi, ndaha ba pi Sngi to bat pi ito yaw U Blei baba. Takadaw nga yang nang ni nga kwa ngan keren yang ni Ktien ka ba ongkom ni sngap ngan puli biang wang ba urayo ba dok na kynduh kuntiyo ba rangli na katlius ba unyo bo yu ringkat bagi ba krabatri jong ka kynduh kan ukwa ban ra yang abe di pi ban bo lang ingi ban kita gi ba kraw Nagkatao ngakwa bangan keren igani ngadon sibon bangan pinifi managisngi but ngakwa bangan ong kani Ktien nagani gapar da shashkor bahaya nga fitip lana fin puli naga Bible what u Isaiah tangini puli na u Isaiah kal nang ba Sohthri singap ngan puli gani kitab Isaiah kal nang ba Sohthri nagkhat ka bakhatar pet ka ong gini Ktien u bala tawi ki oma ga lingho kti jo bat u ba tawi ki bnang daga batada bat bala tap ya ga domet ka kynduh haga perha bat bala tawi ki lomba daga man ba di lomrit haga tarajur Uwe ubay alami ka mensiyam jong try lani ba ulang nang sala jo ula hikayo bat no le sala bat uwe la pensyempang yo bat bala hikayo ka lenti ka jing bishar bat bala hikay jing nang yo bat bala peniyo ka lenti ka jing start hakmi ki jat benreo ki lang tong kum shijaw hau ki bat la nyaw ki kum ka pingit ka tarajur hakmi ukit no ki dawlanang kum ka ikay ka barit u Lebanon lang ba biyang mantang lemni ki marat kim biyang ki jing ay ngotang ki jat benreo barok ilang kim lang ru hakmat jo unyaw dunay ka bamlang bali ka jing tala uwe U Blei bat pinapuli ka khat ka bakhat prakang bat no pin panyasriyam yaw U Blei but no ubaga Bible kong ini Ktien utaw ya ka hakaling hok dito fitibam gani ka pertay barak away kabun ka ya ka kynduh Hendrai kat kini ki jo ka duriaw utaw ya kia ka ling hok dito ngamjula mudur bau Isaiah wang ini Ktien wang bagi jat penreo kilang tangkumu pengit agak tarajur ngasngotunat buang ulang hakmi uang kilang kum si jaw hau kiom mudur ke jing bon jini jai bre nyaw bilion tam menta ki pregedare ke pertai hakmat jo Blei kilang tangkum si jaw no kiom bat kum pengit ubatang kendiat agak tarajur U Blei bangi syakri U Blei bakraw ubakum U Blei jangi ubaga jingkyrkhu jo kadega ba pimla pin mudur baru Isaiah ni pertawang lyngba ni Ktien ka ba uan ka Bible ni ka ong ini Ktien bat no pin panyasriyam U Blei bat no bat kadur ayu pinyanujor bat Fi teng mudur U Blei tangay kitu ki dor ki badra teng mudur U Blei tangay kitu ki statue ki bangi what let mudur U Blei kumta U Blei pimla pin Sohthri daga jingmot badaga jing Sohthri brio U Blei pila pin Sohthri day haga Ktien ke jo bat haba pi mat ke jingkyrkhu ke jo Blei ngakwangan kran ni menta ke Sngi fitimnam ke jing U Blei u kraw ke penlong bangin ke jing bagi ret ke jing U Blei bo donbor ke penlong satan bo donbor ke jing U Blei bo de bayar ke penlong ke donot jengi bagian don ke jingat bagi laban le ye ban ya chekmat bat ke takadai ke jing kordor na ke jing itho U Blei obaim
Ang sngot nat mga krene gani ga kubar hagani ga sngi. Nga kwa mangan panifi gani ga par. Yaki ba kraw jide bunu blay. Wat lang amdan shibun ga par mangan krenlot. Haday nga kwa mangan panifi nagani ga jaka bau blay u kraw palat. Fimtip adu bau blay daw la dep ong ngene bat no pin penyesriam yo no blay uba tau yaki magaling hokti uba ki jat beri lang tang sijau ki bat ki jat beri lang tang upangit aga tarajur daw la dep ong ini ki tiru ong bat no pin penyesriam yang fitip ndapi pulil nang basau po pin pulil nang khot ba punya ong kumne balay ma ong ko Jaka bat mekren ko Israel la buri igalenti jonga no try bat ki jingbi sha jonga kala ja no blay bet ukliu blay ni wang ya ki khon Israel ukliu blay wang mem shimla tip mem shimla yo snow u blay bam jukut u try u nong thau jong di bakut ke pertai snow light limnium jutai mjidan jing hit ya ka jing champang jo new blay mdan jing thai u David wang ga sam new blay jutia limne yo tia Blay bat eka benang bagi kynduh bat mau eki. Kan mau mendegi nong sensyara ini ke pertai, mendegi scientist mendegi setia mano bat eka ni ke pertai, ya ni ke met benang ya ni ke pertai ke Balang Bynta, dan mano ro. Uni blay ulang try je eki baru bat mau eki baru. Filapin patay, Filapin penkelak hongpong, yagi jingbo bet jo blay, kat bo blay udang sngap uye bet. En regen ladai ke por ke jo blay, baun pen bet yaki mano bala banyang khmat jo new blay. Mano bala banyang. Dan mano ro bala banyang khmat jo blay. Namal ke Bible ko ang ke tag jing bishar ke bali ke ba kraw ke kat ko jo blay. Ha ke jing bishar kut jo blay. Wat ke kynduh an kliap no. Bat ke benang kan haban pet yap na khmat jo. Bat ke kwak ngan ong ifi dan bala yang khmat jo no blay. Kraw palat ha ke jinglong ke jo. Bat minta udan ha ke Jaka ke ba udang ailat yangi ke bangin yo i ke jing ke jo. Bat ke jing baha jo. Bala nangi pai show no blay. Ngindang yo i ke bakraw. Dan ki brio. Ki perkhat yo blay. Teng sa yo i. Bagi dan ki brio ki keren jokes yo blay. Keren biria yo blay. Dan ki brio ki perkhat yo blay tangkat kum ke jingmut jongki. Dan ki patai yo blay tangkup kat kum ke donor jongki. Ngakwang anong fi lada bi penret yo blay. Hagaru kom sngo tho bana ke jing yo i jong fi klem so tho yo no blay. Fila ban mudur. Bau no blay ula ban kat ye ke duri au besau. Fila ban mudur yo no blay bula ban mi no mau siang men besai ki million ke brio. Pilaban mudur you no blay. Upalaban ay do iki kon Israel million hadu baka jingbam junkie kana mi na gatliw khmut ang Ktien U Blei. Filaban mudur you no blay. Upalaban pen angi kynduh bat ban pen hier chedujok yaki baya le persya ega leadership kejong Moses. Filaban mudur you no blay. Upalaban pen slay ega pertede ke baru upalaban rio brio bemarwe bebot yo blay. Haying ling. Tau do blay. Batsangan penifir ni kapar. Kawai ke jingyo iyo blay. Kaba kraw bat kaba kodor haga jingyo i jonga. Ngan puli fina ka Bible. Kani ke jingyo iyo blay haga ni ka rukom. Kapenlong ia ka donot ke jong brio. Baun sngot ho hadu ka no blay iet ia ka jing im changi.
Ngan puli fi naga kitab Maika. Kalenong kabanyaw. Nagadakhat kabakat prater. Fitip nga kren niya ganiga jingkren. Uay ubakum ublay jangi. Fi dapi puli ganiga Ktien. Sngap ngan puli na Maika. Uong ganiga Ktien. Uay ubalang ublay kat mame. Ubamap yaga jingbam hak. Ubayat lat naga jingringkang jong kita kibasa ga jingyo kenti jong. Umbat yalaga jingbitar junam. Namar usngaw baha haga jing isnay. Upay pat bat un isnay yangi. Un yu yaga jingbam hak jingi apok islajat jong. Bat un bret yaga pop jongi. Haga bajiliw ga duriaw. Way tau blay. Ubakat unil blay jangi. Ang umayka ublay ubakum ublay jangi. Ubalaban map yagi pop jangi. Ubayadlat nagiringkang jangi. Hangat sununtanat ini Ktien gabaang. Umbat jing bitar junam. Namarus ngaw ba haga jing isnay. Nasuntanat siya siyang un paipat barunin san ayingi. Un yu yagi jing bam hak jangi. Haki slajat jo. Bat ubret yagi pop jangi. Siya ka ba jiliw ka duriaw. Uay ubakumu ni ublay jangi. Ubala ay kat yaw kun la jang. Boni ap laga ding fnanam taki pop jangi. Uay ni ublay. Uay ublay ubakat uni ublay jangi. Mdan uay ru balaban niya ringkat ba uni ublay. Manay katagadaw nga yang nang ni bangan ong ifi. Mas ngongo ublay ba uni ublay. Uday ublay ba map. Uday ublay ba kloy ban map. Ubamay nong ang ikan ba kumkichingle jangi. Ubambat bitar junam. Ubasngaw ba haga jingi snay. Ladam debo blay dan taga jinglang dan brio balaban yang khmat jom blay kala gani ke pertai nama blay de bekoi hanai namar bau new blay dan gani ke jinglang ubalaban map ubayat light na ke jingringkang uba yu agi slajat jong uy ke jingbam hak but uba bread no yagi pop jingi ke jingjaliu jong ke duriau utau de blay ngaji sngutanat bangan perkhat yang ni ke jinglong jong blay. Hagir kom go pair. U David agaway ke Sngi yang abar menmet shalom. Nganut banong day hagamit ke besyai benai ke beneng ke clear. Baru yo i ke klor yo benai ke Sngi ke met beneng. Baruang aga sam go baprala na pinpulia. Habang perkhat ki kam ki jame, ki kam ki shinriat ti jame. Yo benai ki klor yo bamelatao. Ubriu ulong ayu bamewan kmi yo. Me pelong yo kendiat kampo banyo blay. Bame ayo u baun sinshar. Yegi jing tau ki jong ubaro. Fi u David u yo i on yo blay u de kraw. U Maika u yo i bo blay de bo map. Pinda puli na kitab sam u Nongruai sam u yo i yo blay agarukom kabas ngotanat adu kata-kata. Masuntanat bangan pini fi ke jingyo i jong David. Iway Ktien ibang asyay ngotanat. Kabang iyala landat lesi. Kita kadai nagasam ke besis pak lai. Nganong puli lot. Ngan puli tangga dekat ke bakat saw. Bat ngan penkut hangne gani ke jingkran juga. Gani ke jingyo i jong David yo Blei. Sengap ngan puli tangga sam ke besis pak lai dekat bakat saw ke ongkom ni. Naba utip iya ke jinglong cengi. Baru kun mau. Angas no tenat Ktien.
Utip ya ke jinglong jengi bat ukun mau. Bangi long tangga kynduh. Ha gawe ke Sngi ngong try. Ngaklet ba me tip ya nga. Bat ngaklem kan mau. Ba me Sohthri me pet ya nga me kan mau. Ba me tau ya nga nagadomet bat ngalong tangga do berta. Kaba pedang ga bapai. Bat daga kti jong ka jing snai ga jame. Mera yang i naga Jaka ka bomentoy. Nga justunat yang ni ga dekhat baang. Naba utip ya ga jinglong jengi. Mudur la daw blei tip. Fila saray ban yayat ban blei. Hari ula ban yar. Nama utip bangi day tanggi beliau. Kabaar ka bang sngotunat ni ga ang. Ukun mau. Bangilong tangga kynduh. Ukun mau blei bangilong tangga kynduh. Mudur la da uklet bangilong ke kynduh. Chanungin pai. Badai na kita kadaw u blei ubakum u blei jengi. Ubakum u blei jengi. Ubatip ya ke jinglong jengi. Bat ubakin mau. Bangilong tangga kynduh. Hanga yang ne ngakwang anong ifi. Ngamdan jing sarong igegero. Iwe piwe jing ring mensiam jong ang ne. Ke jing tiet jong uklang snam. Kadana ke ketiga jong try. Yagi Sngi jengi ula nyaw. Yo nyukli jengi utip lut barok anodan. Bat u ito yang abadi pida ke kerteng. Uba sedang ban ubakut. Uba tiplut di ki baro. Wei uba kumu blei jengi. Barang kuat mendaga Sngi bangan ongifi. Kat do Lyngba ni kesam uba shis Mawlai. Kena kat uba kat sao. Ngan syuang tanggoi ke Ktien. Unil blei udai uba Sohthri. Ia ke jing jengi. Bible tip ia ke jinglong jengi ukun ma bangilang tangga kynduh. Hagi weki Ktien U Sohthri. Ia ke Jingiasyeng jengi. Nakita daw beli bin pet no blei. Beli pi kuat ban le da ka weipat. Beli pi kuat ban le cha weipat ban don le bakren ben no blei ngam la mut dur kata. Beli pi kuat ban manu bala ban ringkat ban no blei. Manu bala ban bahar no blei. Nakita daw ngakwak bangan khat defi. Bapin sedang ban pai show blei. Baban yo ibo no blei kraw palat. Malagapor bang Ri-Bhoi. Yung ito ka Jingduwai ka baang. Melong bakraw. Snga ba. Katu ka Jingduwai ka kraw palat. How great thou art. Fitip niyam. Katu ka Jingduwai ka ne shabam jukot. Namar unong Ri-Bhoi. Usngot ho iga jingmot. Shabang ka jing kraw jong blei. Ngasngotanat man perkat itu ke Jingduwai malagapor. Ngajurwai ye ngajurwai jingiaseng. Ngajurwai gapor bangaduai. Pat nangarwai nangakabri par ngayo i ke jingkrau jong blei. Kakamen mensim ngayo mensim na mabalay ngatip. Ngilang tang idas tang ipuy bamdan jingmut. Hanayo blei sim kumingi. Man peniyang nga ni kapertay. Bangin yo pendap iya ka plan ka jong blei. Nga kwa ngini Jowai bat nga gini kapor. Bat nga dat kwa ba kani ka jingkeren jonga. Kan pelong ifi ba pinom sngotanat yano. Ba pin sngotanat ban Shillong U Blei. Bat ban pai show blei. Uni ula ban yarap ifi. Ula ban long ringkat bat fi. Tang ini leit lang ngini Jowai. Kupanga ay ngo ime bang keren ni ka jing sngaw jong ka dot not. Ya kata ka jingiasyeng kata ka jingkyrkhu go try. Habang perkat ya ka jinglong blei ka jame. Bahadukan no me kraw go try. Bana blei bi it nga ay ngo ime ko try. Bamelong blei badang Sohthri ingi haduk mentay ka Sngi go try. Yang nang nila ka jingay a blei nga Jowai. Bagani ka bang keren kan penshay. Ya ki katukat ni ko try ka ba snap ya ka jingkeren. Bat kan dalong ka jingkyrkhu ya ki buon, bakin nang ban perkat ya metrai. Mamelong blei bah jerong tam.
ubala banle iki bakraw try nga ailot chime ga buram ga jingo bar ga jingiaroh ha ga kirteng ga donbor tam ga dong Jingiasyllok. Amen but amen dobren kyrkhu fi U Blei shibon Ondan şundaki pertamilong bako bako mim şibam jaka